Ka Dorbar Raj Sawsymper ka pekentup ya ki Kyrshan teli ki Dorbar Shillong ki bahap apo ka Mawsynram CNR di blok kala penpau ka jing Kyrshan bepura ya ka rai balashim da ka Dorbar Shillong Mawsynram ban ai no objection certificate lanin NOC ban penlong jaka mani blai ya ka Krem Mawjymbuiñ da ka penpau ba ka Krem Mawjymbuiñ ka dei ka jaka jungok kai perthai bepau nam ha ka jalla ka bahap apo uput usam ka Dorbar Shillong Mawsynram ka Dorbar Raj Sawsymper lingba uba ke kharbani usek ka benrap ru baka don ya ka jing khmi lenti baki aka baro kin poino sha ka jing ya bet bat sngotu jingmot na ka benta ka bet ka biang lang jong baro kumban sukdo badangshan na ka jing bom yo ya ka NOC ka yatra ka bertemu penlong Leh-Niam ha ka te ka Krem kalau ujor hakmat ka yeng ka shari bat na ka liang ka yeng ka shari kalang nyat sha ka Dorbar Shillong Mawsynram ban shim ya ka rai Hendrai, haka khat ar tarik unai lar ar ja ar pusau pat. Wat hapadang kejing don katai kemuka doma ke badang ya cekmat hayeng kasari, lalap ya kitiar kitar ki bapin saki. Bakal don kejing Leh-Niam jubor, ke ba omla bantip kedai haka porman sengi lani minmit. Ya kini kitiar kitar lalap da ki riu rang ba bat ki samla shnong haka ba wat ya katala wo ya ka kerdop bandrung sya katai ke jaka jengok Kyrwoh lapen pat. Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya